ka Wandapi Milk Cooperative Society kabadai kawai na kikinhon kabajupet bat Iarap kerpang ngi Nongri Masi aidot ha ka Shnong Mawpun Kshaid bat kumju ha ka Thany umroi constituency hi baro kawai hennen kasngi ka arflai teri kalalum lalang ya baro Nongri Masi aidot jong ka tega Thany na ka benta ban yathir bat ban ya perkhat kumno bandangla ban penroi ya ka tega Kamri Masi aidot ha ka tega Thany khnang banla ban yo khambon shushu ka dun ha ka tega ju ka sngi ka society kala yoru ban rakhi ya ka jingdap ka ba arsnam pura ha ka jingya lenti ka jongka hadien ka jingya lenti ba ka jing treshitom ki noyalam ki ba hakmat jong ka tega society kala long shisha ka ba saiso ha ka ba ka ne ka society kala yo e ka jingrap komba saupo arlak Tyngka kabala ai da ka National Program Dairy Development kabala tip lengkot kum ka Npdd kabalong kum ka jingrap da ka loan kaba omdan kam ban sew ya ka sud kane ka long ka jingkershan ni kitei ki Nongri Masi aidot jong ka tega Thany ki ba don hapo ka tega society bakindang la shushu ban penyar ka Kamri Masi ka jongki na ka tega saupo arlak layo ban aiswa marshiteng ka jingrap shi kitei ki Nongri Masi nakaliang u president jong ka tega society uba bandari rentathiang haba ajingkran shikilat pathai khubor ulai thu baya ka neka society lala banseng bat yo ikilat kilenti kiba ka neka society kalayo menta kadai hi lengba da ka jingshim khia ba ka jingprat lenti jong MLA ka Thany umroi constituency uba George B Lingdo bat ka ne ka long shisha kum shibenta kumunong mikmat uba don ka jingkit khle ban penyo ka lat ka lenti ban sengkam sengjam lade ya ki babon ki long yeng ki baduk khamtam ki khon samla jong ka Thany hakum ka ne ka juk kerdu kam kerdu jam ka ba menta kalong shisha ka jingkemen na ka benta jingi paro naman kadno ngi shem jing ban sedang ya society kawai kabangi keman kalong bangilala banwanra shwa ya kinongrap ha kawai ka shatri jong jing trilang nama ka sarkar ka don lagi jong ki kendon ka sarkar ka don lagi jong ki kom trikam ban ka bokongsan kalong ba mangi para mangi kum kinongrap kum Nongri Masi la dangila banwan kum siing sistem hapo jong ka shatri jong ka cooperative society kala banwanra pan ingi ki mentoi sibut por bengi sedang don gajing artatin por bengi sedang don gajing persutu bakala por bengi sedang don gajing tingru bala dengi wanra e kadut society tip kapisang yo nam yo kabil yo nam yo bak society gene tang sipot tang sibanai arbanai society yo kayap no tenrai ke ka bengi i mentang kesipan da gajing ya sya jongpi hakini ki arsnam ki beradab ba gajing kan show jongpi kadut ko man kasi ke bopio mentang kasi yo kasi ke bokamen mentip ba nak liang jong ke National Program for Dairy Development ke Npdd ngiyo sau pelailak kum ke Iarap ke loan ke ba claim sut nak liang jong sarkar ke interest free loan ke ba sau pelailak kadai ke jingkur ku ke ba khrawa bad ya kene ke bangisam mentang si kumba arfui laktam kadai shiteng shwa ban penslur ya pi kum ki dekhot jong society ba pidang ki ni pisa ba pentit Masi lani ba pen bahai ki sam ki jong pi na ka menta ki Masi ki ba phiri bat kum no fin sil pla soto ba ka jing sil konwan na ka to kodot ka ba phiken show hi man ka sngi ar litar lai litar lani saul litar sisi kodot ka ba kan long pat ka jing sil ya ka ni kalun ka ba wan na ka liang jong ka sarkar bat andala la bafin pun khoi ya kani katu ko pisaru kan sane ba ka society bata kelas dang baniang ha jong kikcha ban ngi pade ngim dei bane du jing shania kum ki dekhot jong society kum ki para nongrap ai ba kini jing shania ga ba fipni hakini ki arsnam ka bala penyo yu so menta kasngi kan long ru kan nuksa na ka benta ki babun ba ki nongrap ki jongi ki Nongri Masi ki jongi khamtam ki khon samla ban sengkam sengjam hak Islam ki beladab kamyar bahan apreng ki khasi ki jongiru ki ban ri Masi khamtam ki Masi khamdut babon ki Nongri Masi ki jongi ki dadai ki Masi adda no ndai mentapat na ki jing school jong ki khon na ka jing te jong ka kam na ka jing duna jong ki klaw ki babon ki Masi menta ki Masi adda ru la khamduna ba ki ban ri hi ki bre jong ishane menta ki stang i padu kilongi long sem ki jongi hangne ki bastang ban ri Masi khamdut
ki badehi ki trai muluk rangkat pat berkiwai ki perlok ki bomdei ru ki trai muluk ki jongi bat ki snok tilai ban kentil yak yo kam yo jam hak ni kadong kathai ki jongi bat dak jingi ya ketinggi trai sitop jupi dak jingno senyam ki jongpi man ka si ya kadut tang hapo arsnam ba pinyo ek ni ka jing kersian ka basai fulai lak kala dei ka nuksa ka bahatam hapo kinjat po pi gi ningkom iseng ni society hoi ni mlak ndai play emilium roi ba George Pilendo iba la island ti bala sandur mo yengi no ngin trai ni society ka jing thmu jungi ban form ni society kalong ba ngin pensluri ki samla khasi in pensluri ki samla khasi ki ramba khasi ba ngin sedang no ban trai ni kam pi ni kam ko ba mentoi wa lo ngas mutu ngaru dem shopper bang sedang apun long ngam da sim kharan durota re andang la trai ngas mutu bugene kam kare bang mentoi te re por bang sedang bit nala dia ka ha ni don skun ki jinga ni man kumnong in lum beginning Nongri Masi sa ki ba ya jinga mo we re man la kasta re nyo bujenga don surok bani kundu beginning Nongri Masi shibnai arnai trai stom din ngila abun form gini society tengi form gini society ru ni form akerteng jongga ka khon ga junga mo khon gen thai ga junga ngala form ga akerteng jongga namar ba ngin nga plan don form ga kerteng ru ngi jejar to pon mar gi bon ro gi jing pentor dan re dang ka society ga ngi form ni simat long ka la ya ben menta te masan sedang he ngila yo lon ngkom khandai la nila yo komputer ki yang ke office generator re mentapa hadin bangidap arsnam menta kani society kala dap arsnam te kadut ke bangiyo menta mana kasni poi praspa khandai spa system